Parlok baro nama jong ka jing dang kiu jong ki bayo yok nyang jing pang coronavirus hapo ka district ba ka jala baro Kiwei na kaliang ka deputy commissioner lengba ka kandon an chispa south CRPC kala penbenai ka jing Khang kredap ka basipor ki Katto Katne ki Dukan bet Kiwei kum ki barber shop beauty parlor salon spa bet Kiwei ki center ki cinema halls gymnasium ki jing Lehkai sports swimming pools bars auditorium bat assembly halls Naduh ka art khandai tarik April R1000 art Kiwei hadu alai tarik ume R1000 art Kiwei barok ki Dukan hapo ka district la ailat ban pli put singi bala batha eki market committee be ki dor basnong ban khmi ya karu kompli ki Dukan khnang ban lait na ka jing kham ya breu la kan turu iki pat ba ban bot anti ya ki jing tha kumbai yeng jingai iwe ne iwe pat kumban reu phut ka badeng eki mas ombet ban bia pathar ha ki Jaka pat ba kian na kabayalung breu shi Jaka bat ban ai ru ka jing etrelang bat ki board district police bat kirang basnong Blay Shibun